mendasangi ngi don kani kalai potrik Julai ngi don lang hang ni ki executive committee member borok jong kadul barsno maulun ripulun rengkat ki bawan PWD department PWD road jingwan mendasangi kalong ba ngi wan page ye ki surok ki ba la arim ki bang ong kataka existing road ki ba la patai na ka PWD ki bun ki internal road ki ba la asni adu kata adu ba ki nong snong ki la chem jing e ban ya ban yeng ban kit ban ba ki kali ki la kham tom ban ya namar ki surok ki la asni lut te ka jingwan hang ni ka long ba hadin bang ila jing tho ka jingker pat cha I deputy CM jong ka state I ba preston tensong I la recommend ba kandon ka joint inspection na department bat na snong ban ya kedo ban ya pet ya kanu ka surok ka pala asniu te ngi dap ka jing so ba I deputy CM PWD road minister ila ha ya ki engineer na ka department ban wan mendasangi ban ya jurip ya ka jinglong jingman jong ka surok te klam dala ban penpa ko jing sungu ya I ba penya sing sim I ba lai don rengkat mendasangi bat I ba long teng I MLA MDC jong kani konstituensi bat walada I la rem ru hendai ka jing sungu kit kli bat ka jing kit kya ya ka snong maulun rei kadang don ha ka mensim jong I bat idang kloi ban ya pet ban ya kami ban ya kit iba ya kani ka jing e jong kinong song snong ki bun ki jing dawa ka snong ka la nang he nang yar kini ki nong song snong ki la nang mi ki yeng ki don ki ba hadu menta ki dang don tang ka surok khandau ka ba perliur ngimlong ban ya te ki bun ki jing dawa ki ba ka lis ka ba ka snong ka la abu sya I deputy CM te lada kam urlong sispa na kispa ru ni lenti ba kani ka jingwan mentang sengi katu kan ni ka sarkar Meghalaya bat ka PWD department kinla ban penurlong katu kan ni na ki bangi lawan jurip mentang sengi wat la kanomlong sispa na kispa ru tang kita Entah kesengi ni dap dah ka cengkemen ke bakrau, haga ba ni kumna kaliang jong ka eksekutif dorbar jong ka snow ding posok rengkat ki nong nikmat na ka balang ublei na ka balang katlik ding posok nilayo ban yaya rengkat bat ki engineer jong ka PWD department haga jing yalam jong I pa penyat sing siem I pada I MDC barim I MLA barim jong ka nika konstruksi jungi haga ba na kaliang jong ka eksekutif dorbar snong haga jing kerpat jong kabalang ublei bat kabalang katolik nilalit ban bu jing tho sya u deputy chief minister beri chat jong ka PWD haga ba mai la batha ya ki engineer mentang sengi la don lang SDO bat ki armut ki junior engineer haga ba lawan ban theu na ka benta ban snai ka surok thamai na ka benta ka jing seng jong kini ki atli ki balang ki bansa longshen ha kini ki Sleman tengila bu ru kejing kerpat ya ke department ban repair ya barok ki surok snong ki bala sniu menta nang ba ka snong ka thau juni kan bha biang nang ni sakmat nang ba ka jing yarap jong ka PWD department yana kalian juni kum ka snong pat ka balang ni songu ya I Sapustun I badai I PWD minister deputy chief minister jong ka government juni nang ta ya ki engineer jong ka PWD SDO junior engineer terpang iba penyak sing skim bat ki perlu jong I haga ba la ban penulong I kini kesni ba job teng ai kublai kerpang ya ki nang kit kam jong kador basno di posok bat jong ki ateli ki balang ke tang kata bersyukur